Benda ini page ya ki awat na ki khusnam baka YouTube ka ais ngeu bhai shagito barok ki bapen mi video ha YouTube ki bakot yang mau mer baka YouTube kalabu. Ka awat ka Nyngkong ka YouTube ka ais ngeu bha la tip kum ka silver play bottom ya gani ka awat ka YouTube kala ais ngeu bha sha barok ki pen mi video ha YouTube ki bakot shaga shis pa hajar mod ki subscribe ne shilang mod ki subscribe. Ya gani ka awat la yok priang ru nagi babun ki YouTuber jong kari Khasi jongi namar ki la kenjo shaga ni ka thong. Ka award ka baar la tip kerteng ya ka kum ka golden play bottom ya gani ka award ka YouTube ka ais ngeu bha shagito ginong pen mi video ha YouTube ki bakot shaga 1 million ngot ki subscribe la ne subscribe bat ka YouTube channel ka Nyngkong badio priang ya gani ka award na Khasi kala bandai ka Batesi TV mar ka duna sa kumba shilak duna ki subscribe badio priang ya gani ka award bat ni kermen mentau snam arajar arthau ka Batesi TV kabadai channel YouTube kaba ai Khur man lagasi ka ketin Khasi kan sakan jo shaka 1 million ngot ki subscribe ka award ka balai latip keteng kum ka diamond play bottom ya gani ka award la ais ngeba shaki tu ki channel ki bakan jo shaka 10 million ki subscribe ka award ka basau latip keteng kum ka ruby play bottom Badia gani ka award ka YouTube ka ais ngeba shaki tu ki channel ki bakan jo shaka 10 million ki subscribe ka award ka basan latip kerteng kum ka red diamond play bottom ya gani ka award ka YouTube ka ais ngeba shaki tu ki channel ki bakan jo shaka 6 million ki subscribe bat ka YouTube ka ais ngeba ru ya ka award ka bakerpang na gamta ki channel ki bakan jo shaka 4 million ki subscribe bat hadu menta ki dontang artli ki channel ki bakan jo shaka 4 million ki subscribe kata ka T series bat ka master base